Ka janmit ka basuk bakman ipi baro ki palok nongpet. Sa sisiin nga priang sungobha yang ipi siya kani ka program jungi ka straight talk ka program ka mangi crunch pang ka bha kamiat ka roy ka par bat kumjuru ya ki tlew ki saar bathar basyon ya ka jalla jongi hi baro kaway. Ha ka episode ka baladap jong ka street talk. Ngilaya terko bat ngilaya plew jingmut. Syapang ki national party bat ayu kisang san partai kidon bankular ha kani ka election arajar arpulai. Tikumta ha kani ka episode ka pamenta kasngi ngilaya werno ya ki parti riulum bangin ya terko bat nya pliu jingmut ke ka ba ka political party jungki ka don ban ai ya ka jela jungi bat ke ka don banle nabenta kari bat ka jaj banreu. Tikum ta shwa bangnya ya chakmat ha kani kajinya pelio jingmut jongi. Ha kani kapor ngidon ya armut ki politicians ki bansa ya contest ha kani ka election arajar arpulai. Ngan penitu shwa ningkong ya iba Jamino Mautho. Iba Jamino Mautho ide i General Secretary jong ka UDP Meghalaya bat in yakun ya ka election na ka 21st Nong Thmai constituency. Ngipediang semua bahaya piba Jamino. Ngidanru hakani kapor iba Bright Star Well Marbanyang. Iba de convener jongka East Khasi Hills VPP Voice of the People Party. Badru insa contest ya ka election na ka 15 Maulai constituency. Ngipediang semua bahaya piru ba Bright Star Well. Kemanchu pentip ya ki parlok nongped ba hakani ka sngi hajing sisa ngila persyang bagian kot ikiwe ki political party su bakin ya don langbat ngi tangba nakidaw ki bamla kiar imat kimla banya don rengkat haka episode bala debru ngila kot ya ki nakiwe ki political party skum naka NPP kepada ka way naka political party ke penyat ya ka sarkar jala MDA but haka ni ka episode bamentaru ngila kot ya kinong yalam jong ke NPP bakinya don rengkat bat ngi hakani ka studio tangba nakidaw ki bamla kiar ngatarai om shemla don bawan menuru tikum ta hakani ka por nginya ya chakmat ya kani ka jingya turku jungi hakani ka janmit dengan paishwa ningkong sha iba Jamino ba Jamino pila don bat ka UDP la kham slam te ka ka nongrem jong ka parti jong pi Polisi pun dah buat beban ya kena ke por buat nak liang jong ke durasyan du balai kena ke bentah banjok banyak keren banyak tai halor ki mat ki bakongsan agak baidi buat kasan himasima ti nasuku aban sedang syua tak baong ba ke parti UDP United Democratic Party kedai ke parti Trivi ke parti Riulum ke belaseng ha kasnem khat khanai spa khanai phupra bat ka jing thmu ha tu kapor nakaliang jong ki nong yalam kalong ban wanra lang ya ki nong yalam na ki parti riulum ki bapher ban yo ka wei ka parti riulum ka bakhlan ha kan ki jela ka jing mot kalong ban penitli ya ki ni ki parti riulum ki badan ha kan ka jela Meghalaya bat kadai ha ubanai September kat kenai spa kenai pupra kenai penyo ila yo ban seng ya kenika United Democratic Party andre ha ka bai baka jingyat lenti jong ka UDP pan ngi haban sngo tho baka UDP kadai ka seng ka belapan kha na ka seng EPHLC ka ba lalam khmat mo ban ki ban wanra ya kenika ban yo ya kenika jela bapura mo ya ka jela Meghalaya kan dia kajing temu hi jong ke parti UDP ke long ban articulate mo ya ke dreams and aspirations of the people of the state of Meghalaya kamut ba kani ke parti hi ke kwa ban sandur mo ya kata ke sensar ke khadar ya ke rukom im jong ki pat ba nong shong snong ha kani ke jela Meghalaya ha ka lenti ke ba ki pat ba hi ki kwa mo long kembangin ya pai sya ka thmei perkhat jongi
kum kini ki judge ben rio ret pat ken nadu ka riti ka dustur nadu ka rukom im ka jongi ka history ka jongi bat ka e ka jingkwa bat ka jing angnut ka jongi kum ka judge ben rio ret pat bat kum ta ter ken di ka UDP ka represent ya ki judge ben rio ret pat ha ka dika jela Meghalaya nomor ka UDP ka kentup ru mde tang ya ka rilom kasi jantia re ka kentup ru ya ka rilom Garo Hills Kulishbun baca mino ba Bright Star te pila join ya kani ka political party ka VPP ka bade ka political party ka bathamai ka ke bala pelong ye pi ba pin join ya kani ka political party VPP but ke ka nongrim jong ka party Kumle sibun ba mebon ya kenika lat bar ke kabu ke ba pila ai nakaliang jong nga ban nakaliang jong ka VPP ban ne dekat lam bat pi kenika program bar kenika jamiat ke bamta bar ke jing khublei ru kalit nam ta ki nong pen ya kenika program ki bana ka posh ka por pat ki phai sha kenika program straight talk ban yo ya ki jing mot ha ki babun ki banta ling ba kenika program ke jong pi te hot ka jing kli ke ba pi kli ka long ka jing kli ke ba day ya bat ka ba ngarung khmi lenti kai ka pelong yanga bangan ya don benta bat ka VPP ndai ta ma don benta re ngasuan pen pau ni re ngilai don benta ru hi nadu pasdang no ban poi bagin seng ya ka party ka bathamai ka bangila ai kerteng voice of the people party te kai ka pelong ndai tang yanga henre ya ki weiru ki para rangba kumba kalong hi kumba play i ling baki media reports ki bangi ai kadawi ke papelong ingi bangin ya wan hakani ke ju kerensan hapo jong kani ka kenhun kani ka party VPP kadi namar ba ngi don ya kata ke jing sokhya lada pipen ka party ke jongi ki don ki brio na ki all walks of life but kham tam nilai ki don ki nong hikai na ki college ki university ba ki rio rang ba ki ba sokhya habangi pai habangi pet ya ka jinglong jingman kham tam le habi de bat ka sinshar ka khadar hang ne ka jala ka jungi te kata hi ka penlong ingi namar bele hoi dak ba burom mi se gemino mo habangi pai ne ka jala ka jungi don shibun ki regional parties don shibun henry bale ka penlong ingi bangin sedang dak ba thamai namar hadian bangila pen ngila kertiang dien ha ka jiat lenti jongki political parties ki babun hang ni hapo ke jela ke jungi and ngasosi banong ba they have failed they have failed ban pendep ya ke ke baki kular ke baki let chupat ba but they kataru ka pelong ngi pan ban sedang da kane ka batmai but ngiso nangi ngiso ba kadai nang ni dadangi kwa ban penthamai kadai na kita ki beri ki badon keju ke jingmut keju ke jing perkhan wala da ka dei da ka bathamai ru kam lele bat ngi skem ba nakani ka kunhun ka jungi naka parti ka jungi pan ngila ban penpur pan mo ngidon ka jing kermen ba ka wei kasngi ling ba ka VPP ngila ban poi ka thong ba ngila ban sinshar hang ni hapo ka jela ka jungi te si wi pit iman iba pila ong mo halo ka ka nongrim don da ka wei pat ka nongrim naka banta jungi kum ka VPP ka nongrim hi ka ba khamat du bat ka balong kum ka thong ka jungi ka dei ben mo panora ya ka tak mi ong ka clean politics ka banyalam sha ka clean governance mo ka sin sha khadar ka ba khut ka ba suba to ba Bright Star haba pia crunch pangani ka clean politics ke ga jing mut jong ta clean politics le se gidon kidang don ki brio ki bom sung thu ka clean politics kumno tharai ngila banangin achieve ya ta clean politics mano balong responsible ya ta clean politics pi abang ya kran ya ka politics mo ya kran ya ka politics is thu ka dei be habi dei kabor mo ngai ladi ko mun kai jong ka political science ngas thu abang ya kran ya ka politics is all about power and authority te kai ka ba sosi ka long ba hakini ki sngi ba khamtam hapo ka imlang ka salang ka jungi kum khasi mo abang ekran ya ka politics bunsin ki brio ki thaj kingya namar ki so ba kata ka politics kadai ka ba jabo bat kim ko
ialah dia ban associate bat ka politics la ni wat ban join bat kini ki political parties. Kata di ka perception ka bala long no kata ka misconception. Maka jing stu bakla haki babun. Then hari banyak kan ni ka politics si ngaju ong ini ka way mo pi student na pim student mo kumba ong way na ki real start ong mo whether you are interested in politics or not, but politics will always be interested in you. Na marka ika barai. Ya ki baro hapo em lang kasalang kajuni kadika politics. Te Henry balik ka penya ki beri kumong nduk menepan lesia kumong mapi mo ka ika daw. Mo teng kam dei ban keno tangi ki nongelam, tangi politicians, tangi political parties, rengi haban sutu ru. Ya ka perkat perdan ka jing sutu ru jong upat ba. Mo telarang ipet apa kejela ke jungi ngai I bahot bonsian yang haban keno hi ya ki leaders. Ki leaders they have failed. Gila bakla haki babun kiliang laringi pai. But they kata ka pelong yo pat baru bonia. Tenrei nagaliang ke jungi kum ka voice of the people party ngi wan shu pat ba. Namar beling sutu ngaru ngashim melody. Hadu menta mene. Hadu kani klemat ru. Ngashim melody kum way na ki pat ba. Kum way na ki nong tap but. But hari ni ki snem ki belalit no, mo ki post snem ngamong tang hari ni ka term ka mamta, dari wat hakatai ke government ka ba haswaru, dari habangi pet ya ka habangi pai habangi pet ya ka senchar ka kadar ka penya yang iru, mo te kata iru ka penya ya ki babun, te ka ka ba pelong ni kum ka voice of the people party, namar beli hak tu ki por ki belalit yang ani tu ipi, mo hang ni hagi last two election kan si ong ipi, ngam kwa tang balik tabut. Let's see yang lala bandai way. Darang apet kum hamolai konsensi hakala selection kidon kum ba pra hajar tam ki ba khlem let tap bot. Uba job haka arja ka prau yo khandai hajar tam. Dangwan ba ar ba khlem let tap bot. Ngajuong kat sabelen. Ngong let's see nga ngai way na kita. Mo. Dai beling hol tap bot pan kadai namar bang ngai no hikai. Ngai kai khna kham tam political science ngai kai ki kum no baken exercise ya ka right ka jongki ya ka hok ka jongki. Ha? Haba khaddo anum le thap bud kam ka jingi tip lam kam sha nga ngalej te de na makta damo ki babun hi ki nya ki babun ten re ka jingmi jong ka voice of the people party ka de bangin provide ya kata ka alternative halo jong ka clean politics ka banelam sha ka clean governance Takulish bon. Insay poi biang shapi sa kandidat por. Mentan poi siya I Bajamino. Bajamino ka UDP ka de ta parti ka balak Muslim. Kum ni shit ong ka UDP hi ka de kata parti ka bangilaban ong ha tinong way kingmaker mo. Ha ka jela jongi. Kat siya ba ka seno kaya UDP kamut kata ka way pat ka parti lalong chief minister bet. Ladang ipet ko miya ka Congress ne, ladang ipet ko miya ka NPP mentaru. Kamut ba ka UDP ka de ka kingmaker hadok menta. Balai pada ka UDP yalah dia kam kuat te banlong king. Balai kata ka UDP kalong haki senam beladap ka UDP kalak kalan ba. Handai kat badang ya kisngi ikum ba kalak nang telot. Handai menta ikum ba kalak sedang yok mensim yang. Dia hakan ni ka election arja arpulai. Hatu ka UDP ka hun bet banlong ya kata kum kita ki kingmaker na. Ka UDP kala day kapor bakan shim ya kata ka sinjam bakan nya chakmat bat kanlong king. Hatu ka UDP hakan ni ka por menta haka parti. Don ni menu bala banlong chief minister. Nasukwa banong kani ka way ba meban. Ba kata ka jing ong ba ka UDP ka de kingmaker kata ka ba bakala ba. Ngam sudai banong ba ka UDP ka de kata ka parti ka ba de ka kingmaker. Wan akan jing tau jong ka sarkar bro. Balai nga ong kumne. Namar ba ka UDP house nem ar hajar khat pra. Nya job tang riungut. Te haka assembly badan riu pongut. Nya job tang riungut. Te haba tau ya kani ka sarkar senrop. Kamut ba ka UDP ka de kingmaker. Namar haba pipet ya kani ka sarkar mentaru. Larang ya keren ya ka jingbun brio ha kani ka sarkar jingbun jong kita kinomik mat na ki parti ba per na ki kanhon ba per kala palat e ka sau photam. Te
tingim la ban ong ba ka UDP ke de kingmaker lada kami ka UDP na kene sarkaru kam dan jingkata ya kene sarkar mo na shukwa ban ong kene ko we pi ar hajar khat lai ka UDP kala la ban penjob hadu prangut ki MLA ban akatu ka poru ngade we na kinong job ban ngakan mau akatu ka por I Dr. Don Kuparoy I belongi presiden jang parti ikli yang ai kan ke jingkli yang ba jamino pikwa banadon hakal yang sensyar ne pikwa bandon hakal yang persya tengah keren ba ba syai ba don hakatu ka por I Dr. Don ngong ba namar ba ka UDP ka job tang prangut nakan reposit namar ba panba ula ai ka rai ka bahaya ngi bangin don hakal yang persya namar bangas ngo bangi di ban respect ya ka mandate ka ba ai panba san teligis nem nadu arajar khat lai hadu arajar khat phra ngila sha shitom nakal yang jung ikum ka UDP bandon banne ha ka opposition nakal yang persya tingi khmilin ti ba arajar khat phra ka UDP kan le ba bat ki pat ba rukin phai sha ka UDP namar ba ngila sacrifice sans nem bandon hakal yang persya denre posie haka arajar khat phra pade naka prasid ka UDP ka hiar saka nriusit tingila asngau diau ba hadu kata-kata denre ka ik ba sultanat pade ka long kane kembo pila ong mentan pipenon kam ya ka ketien kingmaker ka ik ba sultanat ka long ba hadien ka arajar khat phra pade namar ka mi ka jing khi hakani ka san perthei kumba ka long menta kini ki political development sa state di kumba ka long menta ka UDP kelas nang man kala kio ha ka jing klan bor ka jongka but menta naka nriungut ki MLA menta ki bala ai ya ka jing menjur ban ya khun na ka UDP na ki wi ki kan hon ru menta ngi lai don hadu khat lai ngut but ngi khmi lenti ba how news nem menta arajar arpulai ka UDP kum kata ka kan hon mo ka regional party ka ba klantam e ka ke jalla ba ha ka kanti ba menta ladangi pet ya ka jingbe jongkal area ka UDP ngasko ba ka UDP kan le khamba ha ka ke election arajar arpulai but ha ka kapor ngalaban ong EP ba lesi ka jing thmu bat ka jing angnot jong pat ba bat ka jing kwa jongi kum kinong ya lamru bangin long shisha kita ki kingmaker ha ka arajar arpulai bangin yo ban lam khmat no samangi kum ka parti ha ka jella namar ba labon teliki snem ki layat nadu bangi yo ya ka jella Meghalaya mo te ka UDP kamju kham yo bon mo ki sit te bala sensyar de ki ki parti te bon sien yangi kum ka parti UDP ki ong ba ngi dei ka parti ka TMB jong ka Congress ka TMB jong ka NPP bat kam ta ter te habangi duna ki nong job te ngin le kam no mo te re kum ka long menta pade nakalang jongi ngi kwa ba ka parti UDP jongi kan long no ka team A house nem arajar arpulai lada ka UDP ka long team A house nem arajar arpulai hatu donnem u candidate na ka UDP ba ikop bonlong chief minister u banyalam ya ka jella na kwa ban ong ne kan ikawai mo ban ya kren shai ba pi ka kam san shar khadar ka de ka kam ba kam san ka de ka kam san shar khadar kam shong e tang hu wei unong yalam tang hu wei brio ngi don kam ka kan hon ngi don kam ka team ka baklan te ngi kum ka UDP ngi nget ba ngi don kam ya kata ka collective responsibility habang ia train nak menta ka ri ka judgment rio nam ta ka state ka jongi ngimla man train marwe tingi don kam ya kata ka kan hon ya ka team ka ba pakah mo ka ba biang ka ba kinong yalam ki ba don nak ni ka team ki ne buram mar ka liang khanang ba in yo ban sandur ba ya kata ka sensyar ka khadar ha kan ka jalla ka jongi ka lenti ka badai ba ka kom ka badai bat habanga ong kum de kamut ban ong ba u Mr. A dan u Mr. B u kamla ban long uta ka mu chief minister akwa ban ong hang de ba ha ka UDP jongi ngi don bon kinong yalam
ngidon buon ki nong yalam den re ke ai ka bakong san ka long ba la debt collection la job collection mo in la job ha ka ta ka por na ka liang jong ka PP jong ka party ken saya syong perkhat kum ya uno u nong yalam bangin jit ba unlong kum chief minister jong ka jela tang ba bangi jit ino ru kamut ba kata ka responsibility ke jingkit kli kan long tang huwei ba jemino kawai bang aku abanong ba ladang ipet ya ka jingya le kai football mo subo Sudan bet way goalkeeper udon u captain don u striker don defender don midfielder kum tatar mo tik ai ka ba ngi jusyam himan kapur ha kini ki parti riulum kibun tan ek striker ki duna ki defender badena kata kadau ba ngim jusyam ba ngin yo kita ki chief minister kasi ki ban yat hadu sansnem ndek ki khalam mit no hatu kap UDP ba mentah ngilayo ka UDP ka bathamai ngilayo ru yo president ba thamai barang kam khna ngilayo yapi kum general secretary hatu kum ka kenhun kawai ka tim pilaju yo syong banya perkat ba on lada ngi wan hakabor ba letse unde teng ni shit ong bang ini pechua dakala yat collection kalong kumno kumba pi ong mentan mo hendrai ngi don kamru ba ngin sngo thu ba shwa bangin le kai football ngi don kam mandon ka strategi mano bandai goalkeeper ngimla ban ong ngi le chwa feel dangi la sedang ban le kai dakala kenjat ke bol kala yat ke bol surum seneng ngin sa ong kilit up goalkeeper na mo me ti hatu ka UDP ba menta kala la ne em ba kan ya wan teli lang kawai ba kin ya decide ba let's say lada ngingi wan hakabor unde une lada omde une lada kipat ba kimjet une unde no une hatu kala judan kum kata pi ngala ban ong tang ni kawai mo kadon ka jing ya pher let's say akipor ki bala let no bat kipor ki ba menta ha ngila im ha kan ka juk ka ba shai menta mo ban ngisung thu ba ya ka jing don kam jong ka jing ya teli ka jing ya burom iwe ha bat kan ni ka long ka badon kam ha ka sensha ka khanar mo bat lada ngia kren ha ka beide bat ka jing ya trailang menta dai nga kwa ban biang ya kan dia bangi don kam ya ka kan hon ya ka team bat lada kam dai ka ni ka team nga try ka UDP ru adu kumba ka long menta kanum khlan bor kumba long ha kini ki sngi ki por ka pamenta namar post 2018 kumbang ong epi naka hanriungun ngila nang kiu susu ha ka jing khlan bor ka jongi bat kani ka dei naka ikadau kadai naka dau ka jing don jong ki nong yalam ka ba ngia trailang mo kum ka kan hon bat kadai ka jing ya burom mar ka liang ka jing ya trai sitom naka liang jongi bat nga ban ai burom lut nadu president rangba jongi nadu ki working president nadu ki district president ki secretaries pat kumtater the rank and file of the UDP paro nilai don bantalun ban panklan chu e kan ka party de hakabai dei bat kata ka jing kli ke jong phi ya kum uno leader bangin jit ya kata ro ngila don lupa ka jing ya perkhat na ka lang jong ngila ya keren hi mo ngila ya keren hi kan de kabakong san pada kembang ong bentan baka strategi jongi ka long ba kadiga team strategy not one individual player ba ulak ban le kai marwe kata ka malak ban long dengan ko ban biang ya kene ba we believe in collective leadership we believe in collective responsibility ai ban wan uno no unong ya lamru compare tang ba ka thong ka jongi ka lomba kumno ban kentiu ya kene ka state ka jongi kumno ban kentiu ya kene ka jat ban riu ka jongi kumno ban kentiu ya ka kom im jong ki pat ba nong shong shnong ha kene ka jala ka jongi kata ka de ka thong ka jongi takubule shibun Pabrestar naka parti jong pi pada hatu pila ya discuss la don unu uta u nong yalam uban yalam nakmat lada ka VPP kayo majority ba menu ban salong chief minister but balai ba pila ya hun lang baro ba tawi breu unlong ta nong yalam ban yalam ya ka state ka chungi
Kulesibun ba mi bon te ho ngap long practical hawi de kata ka benta ka jingkli jong pi mo ka VPP ka parti ka barang thamai ka barang ngidang shu seng dang mention snam dang de shisnam ngidang yo ek jing itu ru na ka election commission of India dang min ha uni banai November khat khandai tarik te akan yo tarik te nrei kumba pilai iru hawangi release ya ka first list ka jongi idon cut sound ka first list hoi ken sedang don ka second list dan ka third list ngan se pe adian rei fin sung thu hi kum ka parti ka thamai ngim pat la ban peniang candidate bon gon te ban ong ba ngin form government na ka liang ka jong VPP ka long out of the question da sure kan kum ba ka long menta ka ta ka jing shisha te henry kum ban sya kren ka i ka banga ngayu i how arjar arpulairu kamut kanang dehi ka coalition government mo hoi don ki parti ki ba smo khlan mo ki bala declare ru ba maki ken form ka government ha ka ni ka election sakai iyang darbar thawan ha ka jela ka jing house nam arpulai re nga ong mo mdei mangi ki ban decide kam dei ka no political party ka ban decide re manu ban rai udai pai ba te ho ngin peniang kat bangila Henry haba poi pat sakata ka jingkli ka PPP ong nakaliang jong ka VPP hatu pi don em yo leader nga soi hap ka jing ong ka jong pi mo ho mo ndiat hang di le sing la man defer but i Sir Gemino mo nga so man hap ba ka ka ba ong ma pi haba ngi don ka team kum ka VPP ngi su thu ngi long ka we ka jing mut ka we ka jing prakhan kanu no karai kadai ka collective decision ka bang rai langkum ka kenhun but hakani ka kenhun ka jongi kamdon ka jing kho nyo kanu noru but ngi lai ilpa uno ubandai u leader jongi but let's see lada u blay but upat ba u ibit mo kan poi ba ha ka coalition government ngim la ban tip marangi kan mau mo ka meglia ka long unique ha ka ba what u independent mo MLA ula ban long chief minister kam long ka ba e ru nam ta jungi ba le si ha ka coalition government ka poi kap ba ka wan changi da kawan kum ta nakaliang ka jungi kam don jing e ngila dep identify lupa madu ban long leader kam don kata ka jing keni ka jing kwa ba ngin nyalong leader lut paro namar blai ngaju ong ye ne ka we habang aphai ka jat ben riu ka jungi habang ikertiang dien ha kini snem gi blalit no mo ngi pet ki babun ki kam melodi ba ki leaders baro de leader dei ha ka jing i ka jonga pan baro kila man long ki leaders dei tang khandian pan ki kita ki leaders ki ka responsibility te nakaliang ka jongi ngila identify bat lara kawan kum kata mo ya ngila don lupa yu briu uban shimti ya kanono kakam kabahkaman hatu pila ban ai nga ka kerteng jung tau leader ba pila identify bala man nakaliang ka jongi kamdon jing artatien lada kum ka VPP ngiyo bun kin numbers lese kum balong mata aka first list ngidon khat sangut lada ngi piniang bro khat sa lada bro khat sa ngi poi sakathong mo ngi poi ya ka lan ban yo ya ka kabu ban form ya ka government nakaliang ka jongi klam jing artatien hi ngi i yo president jongi ba Arden Miller ba Simon kum u chief ministerial candidate jong ka party ta ha ka ba yadai ba ka jubab jong pi ha ba piong ba ha ka ni ka snem ka banwan kan sa don biang ka coalition government but pikran ruch pang ka clean politics ha ba ka wan ka coalition government but pi pin hab ban sunrop akano ka sarkar hatu kala bandon kata ka clean politics tata pi khoj pidan bat kanu ka parti ani ki parti ki bam khoj kata ka ideology jong pi kan long ka bakumno hatu pin hun ba pin shong no ha ka opposition lani pin shong ha ka ruling namar ba kumbangi pet ka jing ka daw ka jing mi jong ka VPP kalong namar ba kamhun ya kini ki political parties ki bla don lupa hami ka halia bat ka kwa ba kan thau thmai kan wan rai ka clean politics balada ka don ka coalition government hi ka bomut ba ka VPP kan hab ban shong ha ka opposition
kan omla bakan syong haka ruling. Hatu ka VPP kalapan kre bakan syong haka opposition lada kawan ko coalition government. Nakaliang jongi kum ka Voice of the People Party. Ngi nakaliang jongi ngi stu ngi mi syakmat namar ban provide ka alternative yo pat ba. Namar kum baong hi kastan ka jongi kum ka party hi kadai baik ka clean politics. Hadu mentamane ngi ya chu pat ba mo halo jong kata ka nongrim. Te kata ka jikli ka jong phi pan akwa ban ong hang ni. Kalau mana kaliang jong ka Voice of the People Party ngim don ka jing khuslai mo langin don ha government na nginum don ha government larang ide ban syong hapo ka opposition ru kam lelei ngin pendep ya ka kamram namar kumba kalong ngan su kerteng dian khendiat hakini ki katuk ni benai phini i ki don katuk ni khlam da jer kerteng ki politicians ki bami na ka wei pat ka party ban lech ka wei pat ka party ka baki ong ba mo da ka bangi syong ha ka opposition sibun ki jing do nong da bang ngili senrop lang pat berkati ke government sibun ki jing yo nong askwa manong ba ha ka democracy mo ken mau lada nga marway ngami banya khun ha constituency ke jongaru ken mau wa pat ba ki jit nga bangan long unong mi khamat jong ki ha po ke yeng dorbar thau an ha ke yeng dorbar thau an mo uban le amno uban ra ya ka ka shon jong pat ba na ka tu constituency bat ken thop lang ru ya ka jalahi baru ko way hangte po constituency kam don jing pier it doesn't matter if dan po government if dan po ka opposition ka kam ka jong pi ka long ba phenlet ban ra ka issue jong pat ba hangte po assembly te kata hi ka jubab mo nakaliang jongi dadangi dong kam ban song opposition ru kam lelei henry kum ong mane ha ka coalition politics pat yo ka poi kum kata mo bangi hab ban ya don banta ka government le singila ban don banta government ka bam ndai bam mla ban long kata te ndai kum pi ong pi hato ngila ne em mo ngi ong ngin join ha ga government nakaliang jong ka Voice of the People Party ndai nginum join klam ki condition nginum join klam ki condition Kubla shibun ba Bright Star ba jemino ka UDP kumala benrap kala don benta bat ka kongres kala don bentaru bat ka NPP bat ka BJP ru te kai ka jingya pair haba ka UDP ka senrop bat ka kongres bat kai ka jingya pair haba ka UDP ka senrop bat ka NPP bat ka BJP bat kiwe na pila ban pinsya pi nga syukwa ban ong tang ne ka wei ba ngi im menta kan ka juk ka bangi ong ka coalition era ka juk jong ki sarkar khle khaulang lada ka de ha ka national level dan ka de ha ka state level ru ngi i ya ka jing ya senrop jong ki babon tli ki kan hon ha ki jala ki ba per mo tikini ki kan hon ki ba per la ki de ki national parties la ki de ki regional parties ki don la ka jong ka ideology ki don la ka jong ka agenda na ka lang jong ki bantre na ka menta ka bah ka miat jong pat ba te habangi myo ya ka majority mo nadangi myo ya ka absolute majority i hab hiban ya senrop mo mat kino ki party ki bangi sutu bangi la ban tre lang namar ba ngim kwa ba banbu yu pat ba lene ka jela ka jing namar ba lada kam don kata ka government lene ka sarkar ka baskem kam don ka stability kan kata ba ya ka jing ya chaprang jong ka jela haki babon ki liang te ngi na ka liang jong ka party namar ba ngi la pet ya ka jing rai na ka liang jong pat ba ban iburom ya ka mandit jong pat ba tingim ban si mo ban wanra ay kata ka sarkar ka baskem ngi don kam hi ban ya don haka sarkar senrop tambah kamut pede ladang ya senrop ban no ru ya don lang haka ni ka sarkar senrop ru haka bai dei bat ki mathong jong ka party le ni ki issues ki ba per ladang is ngau dei ban pen pau le ni ban pen i ba le se ka jing bom ya bet ya renti mo jong ki kam ki jam ngim ban sing i ban kedo ngim ban sing i ban pen pau mo kalong kum ni kan subu ka yeng ka sem mo kala ban don ka jing ya per jing mut ki de khot jong ka long yeng long sep adu pa ka kami ki khon bat kum ta ter
Andre ka yang ka sempa de ka di ban long ka baskem. Ha. Kamut ba tang shuya pher jingbun in ya phet no. Pi di kan ni ru ka de ka wei ka banta ka ba ngi ha ka ni ka juk ka ba banta ngi ha ban exercise pa. Ya ka restrain na ka lang jongi but ha ka juk ka por kumno ya kita ki issues ni ki matong ki ba ngi bu. Ha ka mat tam na ka lang jong ka party jongi ba ya kita ru na ka lang jong ka sarkar senrop mo na ka sarkar klek khaulang ba kan ni sarkar klek khaulang ru kan burom gen ya kita ki matong ki ba ngi bu na ka lang jongi gen Ba jamino ka ka jingya pair pada haba pi senrop bat ka kongres bat ka jingya pair haba pi senrop bat ka NPP. Pi ka jingya pair kan shong ha ka jingya day jong ki nongelam jong ka party mo. Ha. Di ting ki don ki por ki ba ka jingya day ka jan bha ba ka don ka jingya burom mar ka liang bat ki kam ki jam ki ya chaprang. Andre ki don pada ki por ba ka jingya day kam long ka babyang. Namar ba ka don ka ni ka politics of manipulation boro. Mo tena ki ni ki kan hon ki ba kham he let's say ki kham sngo don bor ki le don bor boro na ka lang ka jong ki. Te de na ka ta daw ba ha ka bai day bat ka ni ka jing trai kam ka ni ka sarkar senrop. Ting nia kendo ya ki experience ki babyang ki ba sultanat ki don pada ki experience ki bam sultanat ru. Kata kadika jing per ngamla ban ong ba kata ka parti ka khamha na ka ni ka parti ka khamha nomor ka shong hi pat ha ki tu ki nong elam jong ki tu ki kanhon ki ba per la ki ya burom ne em mar ka liang ya ka jing don lang rengkat lang ha ka ni ka sarkar senrop dan ha ka ni ka sarkar klek khaulang. Boleh. Ba Bright Star. Habang ya pai sha ka jinglong jingman jong ka jela menta. Ni iba kidan shibun bahagi ni ki scheme ki bami. Kam kawe na kita ki scheme ka ka focus scheme. Haga ba kini ki nongrap ki ban yo marsan hajar tingkah. Kay ka jing sngo jong pia ba ya kini ki scheme pada kam bunsin la penon kam bakala. Balawan raru kita ki scheme haki urban areas. But ki brio ki bana urban areas nang ni nasor ki bomdon ka lingkha ki bomdon ka jaka rep yeru ki yo ba kin avail ya kata ka scheme ka basan hajar tingka ka badi ka scheme hajing sya ka di ka scheme nong rep. Kay ka jing sngo jong pi halor kata. Pi naka jikli ka jong pi hi ngila astu kadon lupa ka jing bakala. Hai de bat ka jing penong kam baklai ki schemes te hot nga try ngai i po ki media report mo ka jing kren hai de bat ka ni ka focus scheme ling ba jong ni ka government te hot ngi i te kadai ki ka ba bakla na ka liang jong ka government mo ban pentri ka scheme ka ba jaka ban pentri ka jaka badon ki nong rep ban wara ha po prengsor ha ka jaka ka ba umdon nong rep. Let's say to some extent, let's say ngala nong mo, ada kalong kum hapo mulai constituency, kaba kadon boot rural urban, haju upor nongrep ru babun hapo mulai, te kadang sobiang, re habangi pet ini singipan, ari, ya kata ka scheme, lawara son ha kini ki pedeng sor ki bangemi isu bandan tangki nongrep, te kan nga shui tang ni gawai, namar kam dai tang hapai dia kan ka scheme. Dari ngapit haki babun ki scheme. Kini ki badan hapo ka bor, they are misusing. Ban promote tang ki briu jongki. Kata kam de tang di constituency ngapit wat haka constituency ka bang ngadon. Hapo mulai. Kumno kini ki badan haka bor. Ki penong kam bakla. Ban promote ya ki briu ki jongki. Bat ka ba kham sau thamula pa kalong kumni. Kani ka di ka bajuja nakapor sa kapor ngajuong. Kanuno government ka balong serious. Mau lada ka MDA government, lada ka bahaswa menchwa, lada kalong serious ya ka issues jong pat ba. Mdei ban sedang tray dala jan kut ka term. Martian job pidi ban pen i ya ki kam ki jong pi. Mdei ba dala jan kut ka term menta ki bun stang ki bu mau nong rem. Ki batip kila ban pendep ne mla ne. Stang shi benai arbanai. Lawan le sakamadul code of conduct. Dan jimut chu. Te kai ka bangai i kalong ba mo lada filong serious. Martian job sedang ikam ke jong pi. Ba Bright Star. Kumbang itip ba pi piladan ha ka police department ru piladan, pilajuk practice law ru.
Ke kebakaan kala banle lakam haba penon kam bakala ya kum kini ki skim. Ke kebaka election commission kala banle. Bat ke keba subukum ki Rio Patba ki Rio Madan kum api manga ngila banle ba ngin ya te lakam no ya kum kita kijing penon kam bakala. Ya gini namar kum ni tip syai ba la penon kam bakala. Tang ba kam don consequence de om jai tingi isu yakut tang social media ng isu kran sharum chaneng tang ba kam don ke kanu kata ka ba ngishim action kan ke ka an kala banle hakum kini haba penon kam bakala kamtam da ki politicians hato ka an kamla banle ki politicians balai mla banle oh namar balai kawai neki lat hi ki bangila ban wat jing tip hi syua ban pentikna ya kata kalau bangila ban file ki RTI mo nangila iyo pat ya ka information ka ba paka ka ba day dan ngila ban file ya ka complain agano no gur komru mo ndai ka ba sosi kalong ba hakajat ban riu ka jongi kata ri ka jingi i ka jonga mo hakajat ban riu ka jongi ka jat ban riu ka ba bun sien ngisnat tang banyak kran hakidukan sya hakilenti kilin singkin bar kum ong mapi tang po social media mo banyami shkaman ka mdan bami kum ban shuai ka nuksa habide bat ka issue ka bana kaliang ga jungi kum kino kai college hakini singi thai la dapi pet PE kot khobor namar ba la dapi kan mau hakipor ki ba man shua kam dan ga jingkhang kino kai bakin join politics hakipor ki ba man shua hadu arjar khat phra yakino kai college mdan ga jingkhang bakin join politics nre marshwan kan ga government ga bathamai ki sedang ban penki bat ha ba khaddu ki ora da notification ban kin pen kelas nan ya ka service rule jongi ki no kai college ki edit institutions but kim sha shu yang ki no kai ban join politics te ka ka ba ngile na kaliang ka jongi kat tu kat ni ki concern teachers mo om baro ngimi shman ngila ya de kelenti ki badai na persang ban kedu ya kita ki beri kepada po ka government ban pri ki ka ba kile kalong ka ba bakla henry kampus iru haba khadu ngi haban file ta petition po high court bat hadian pembahasan menai no hau santrik December ka honorable high court jong ka jela ka jingi po meglia ka pass yo ka judgment ban pen scam ya ka nongrim ka bangi yeng bakim dei ban sha mo te kai ka bang kwa man wara ka long ba ha kata ka jing ong jong pi mo ka shong mo ngitip te ngi hendai ngi ngap kumbalong ngi pen baro ngitip baro kia keren habi di bu doyong uyat malah kasih kadon kajing khang doyong dari doyong uyat baik kumju baik ngitip baro dari manupan balik katari ka kajing long jungi ba bright star ngan klip hi to hato ka VPP kala file na ya kata ka RTI hakabaya day ba kanika focus scheme bante lakam ya kajing pendon kam bakala ya kan ke skim nakaliang jongi kum ka Voice of the People Party hagini skin makani kadi badang mentakan no mo bangi po ki media report kan te ngidang ya kadon ka jingi keren hapo ka party bat ngantra hagini ski ngin sa shim ya garai kan makani kamdai ka badang menta ka bala slim jadi ka badang menta ngin sa shim ki steps ta kuble shibon to ba me bon ka ban rap kan dan habai di bagan dia hadian baka bi kan ka focus scheme but hadian baka don ka jing persang maka liang jong ka kan hun ka badon kan sarkar ban pentrikam hakini ki jakasol maka liang ka jong iru ngila persang ba ya kan dia ban ngila tho ru ya ka city shaka election commission of India but ngila kwa ya ka jing panshai naka liang ka election commission of India ru hakabai dei bakan ka kam namar ba ngisngo ba kani ka ditang ka jing pen ngam don kata ba lada ki ong ban ai jing rap ki nong rap kata kasan hajar tenre ka jing kali ka long ba haba ka ka scheme ka de nam ta ki nong rap te balai pada pimut ban pentre kam hakini ki jakasol te ka jing kali ka long ba ngim don nong rap anong thamai ngim don nong rap hamal ki hamau prem jayau bat kam ta ter te ngis ngoba ka ka jing persang nakal yang ka kanhun ka badon hakani ka sarkar ban penbiet ikipat ba hakani ka por election ban tapi ban ong ba
dangi la yarap mangi kata-kata mo sengobha ban kershan no ingi kum ka parti bat kum ter bat ka don nak away ka sakani ka away ka kanhun ru mo ka bakular kata ka wikat ru ban ai kata ka denga ngabu kan ke jengkeli na kan ke pisahkan wan atu kan ke pisah ka dei naga state fund na ka dei naga ka fund ka bang isu ya shimram na sandia na satai pi namar ba ngabu kan ke jengkeli lada ngimla ban siu to lob ikino hikai ngimla ban siu to lob iki adult teachers iki health workers iki contractual workers mo iki asha iki anganwadi workers bat kamta iki master role de hagan ur kompede ngiyo ikini ka gran menta ban siu ai pat ba kamta ma kini ka por election ka menta ken te hoit kata ka jingi rap la daw yo pat ba ngak mende te henry kata ka jing temu pade jong ka kan hon ka badan ka sarkar ban penteri kam tang lengba ka parti ki jongki kani ka long babaklah do kata-kata bat ngatrai nakaliang jong ka kani ka judiciary bro dadang bakla kiwi ki state mo kala don hi kata ka jingrai mo bakum kini ki long bean kamtam akapor election kan nilai i ba kilabun ki kini ki political parties ki balaya persya ba ya kini ki ya ka fokus scheme kumno la pentrai kam tam ha ki jakasor nilai i ya ka UDP kala tho nilai i ru ya ka BJP ru ngablakren taba haduk menta padeng impat yo ya kata ka jubab na kanu kaliang ru ke ai balale bala penstem kumno bangi i teng habangi phai idang ya bodian bat ka election commission of India bat teng ladangi pet ya kani ka jela jungi ni syamba kidon shibun ha kini ki schemes ki bakum kita ki bala penon kam bakla teba jamino nga kwa ban bu ipi kani ka jingkeli ba kai tharai ka kani ka bentah ka ba ka UDP kala ba kan le ka ban pentamai ya ka jela jungi namar ngi iba kiladon shibun ha ki jingkeno ha ka ba yadai ba ka UDP ro o ka UDP kalong kum ni ka UDP kalong kum tai kumta kibun ki jing keno kibun ki jing yoro ru handai kum kani ka kenhun ka ban let ban yale ya ka election house nem arajar arpulai kumno pitmu ban penkala ya kini ki ekai sakawai runga kwa ban bu jingkeli pi hangni haba ya deiru bat ka scholarship jongki kena habangi ong ka scholarship jongki kena ngitep ka scholarship kadai na benta kitu kilong yeng kibayo ya kanika tulop haka sistem kumba silak san pawajar ya kumta but ngitep syairu ba ununu kena ubali apply ka scholarship uhaban let ningkong sya uplidar uhaban yo ya ka affidavit ka balai spa tingka but sayo ban apply ka scholarship ladangi perkat jengai kata kala ada belong bian upa namar katu ka affidavit ka bayo no lawyeru lai spa tingka kade ka bathok basu sign thok ti ha ka baye de kum kata kumno thrai ka UDP kan wanra ya ka jingkala ka bathmai hakum kita namar ladangi ya keren ha ka jela Meghalaya hi menta baro nadu kinong yalam hadu kinong but menta hadu ye ki kena school ki eru bapli gitu kimtip ki kena kelas A kimtip la penkala nong tu lang de indirectly handai ngingi la sakut dot ha kata ka jersi jong ka keti jong ka corruption namar bala pen million ngingi ti kumno kan ka UDP kala panle thamai ha bay dei ba kata kabuli sibon ba me bon ya kata ka jengkeli ka balong ka badon kam hadu kata ngila ya lenti kum ka judgment rio kum ka statement ala san potli system to kidon ki babha ki blaja kan ki jalla ka jongi re bon ki ru mangi khlem la ban le mo kum kita ki sarkar ki baper nadu mangi yo ya ka jalla adu menta ba kata ka jing kmi lenti na ka liang jong pat ba kamsim urlong tingi i ya ka jing hiaru nakaliang jongi kum ka jela balarangi pet ya ka ni ka report ba ai na ka niti ayok ba ka jela ka jongi kawan ka basan ka jingduk larang ya kren ka jela jongi basan ka jingduk
Tika ke bangin keren hak apa dia bekerja lah kejungi. Lada kat kum ke parameters, bat kat kum ke observation. Nakal yang jongan niti ayok bekerja lah kejungi kawan basan kejing duk. Kamut bangi lah fail. Mo, bat lada lai pu % kidi ki BPL hak ni kerja lah kejungi. Dia balik ke jah kum ni, balik ke long kum ni. Bat mentang iju keren ki omba kini ki nong yalam jongi kita ki minister ki MLA ki yarap ki baduk hakan urkom pi yarap ki baduk tang hakapor election ban aisan spa si hajar arajar ban siu tulop ban job election pi ong ba pi yarap ki baduk kajing kali kalong ba balai padela da pi ong pi yarap ki baduk pada ki saduk sa kamut ba kini ki political leaders jongi ki exploit ya ka vulnerability ya ka jingduk jong ki brio kata ka de koi kabaar kajingkeli kajong pi kalong ba ka ba ka UDP kan le ngi kwa ban wanra kumboong i samla mo ba bright star ya ka sensyar ka khadar ka bakhut ka baksuba ngi kwa ban ensure ba kan don ka political accountability hak ni ga state kajong ni kata ka de ka baningkong kabaar ngi kwa ba kade kata ka administrative machinery hak state kade ban long ka baklan kabalai kalong ba ka jingede jongi kata ka center state relations lu kan long ka baklan pi but kani ka corruption ka boong na du ka level ka ba halor tamme sadu syapo mo kata ka jersey ka long sabapalan but kamdei ka basuk ingi ban loj ban law ya kata ka jing saku so kerdot hakne ka state ka jongi te ngi i ba ka don kata ka failure ha ka system ka functioning system failure everywhere tika syong hangi menta kum kinong yalam dadak indon ka jingmut ka baskem mo ngi dei ban penbha biang ngi dei ban streamline ikini ke kanang ba kata ka jingya bet ya renti akan ka jelak jongli kan long ka biang kan accountability transparency bat ngim dei ban compromise palan bat bon ke kan ban le ikani ngi don kam ya kan hun biang kumong ong epi ka kan hun ka baklan marba pimla ban le marwe kani ka kam ban le marwe argut kala ban poi sa jing ban sabro la daw bakla tu we ne argut la bakla lut em ti ngi kwa ban wara ya kata ka kan hun ka baklan kanang ba ya kan ka system ka jongi ka badon ka state ka jongi ka functioning ka jing trikam jong ki department ki prepare ka jing trikam mi ki schemes la ki de ki central schemes ki state schemes kan long ha ka ba bet ka ba ya bet ka ba ya renti kan kanang ba kanum don kan ka jing kata dak ni da kam tai kam pi ong ma pi ka ta ka scholarship balingi haban le ya kita ki baro balingi pensuk lani pen simplify ya ka system iki ba de hok ban yo ai bikin yo ik bam de hok ban yo mo tin dai pi pen kalan ba da kam ni da kam tai ka pen keluar jing modru ya ki sama pulih ki jongi kan. Ba bright star kabli shibun ba jamino ba bright star. Habang ye crunch pang menepil crunch pang udo yong. Ba long illegal tang ba ki ya bi ki trop. Balai ye udo yong ha ka jela jongi la long illegal. Lani balai ka long illegal ye udo yong banchalan na ka jela jongi sabar. Balai tharai ka long illegal. Lada ngi kan mau hi kani kam dei ka badang menta lada phi kan mau kani ka dei na du to ka previous government mo mana du bawon hi ka National Green Tribunal ban mo na du to ka por hi kala don ka jingkhang yo du yong banti nang ni na po ka jala ka jungi te ka daw ka ba khamat du hi ka dei na mar ka jingkhata habi de ber ka mariang namar blai teng ha ka jingti ngem perkhat ya ka ban sawan on marngi kran ini ski ki bamata la rangi kran kanunu development ni kran in terms of sustainable development te nakaliang jong ka NGT mo kai ya ka jing penjat pathar habi debat kami mariang hagor komti doyong ka jungi te de na makata daw kawara ya kanika jingkhang mo sipor marblai kat bangim pat la banwara ya kata ka scientific mining ang niya po ka jala ka jungi Henry kabasosi pagalong ba hadu menta mene pan ngai i ba kampat poi sinuru kampat poi sinuru te bat ha ju opor la rangi phai abidi ba kanika government
ke NPP government mo hakaba kalit chupat ba 2018 ru daga jingkular ba kanweng ya kan ya nri hadu mentaman ne pan kumaong rang sokot haju hi 4 poi shi ru te khendian mo namar beli haba hadu hi larang ya pai ka dei beka ka corruption mo hagi babun kiliang kumlaong dai se Gemino menta mo ai pai sha education pi pai sha baro ki benta mo kala ngam ka jersey jong ka bamsam but kadai kata ka baga nagaliang ga jumi kum ka voice of the people party mo ngimi shkamat man provide ya ka alternative yu pa ba naman nagaliang ga jungi ngi scam ka jingmut halor kinongrim ngilet su pa ba but kai ka bangi kwa manora ka long ba mo dimba ka clean politics baka nilam sya ka clean governance ka manong ka jingmun toy nam ta ki babun Problem shibun. Te latang isu pai kendiat sa ni udoyong. Lese ngam tip lese kata ka jing penlong illegal yo doyong ha ka jela jongi kade ka jing le jongno na kani ka jela jongi. Nama ladang ipet lada doyong ulong legal lada R.san crore udoyong uyat syabar jong ka state jongi man la kasngi kawamut ba ka revenue ka banwan sya ka state jongi kandai lai pusan lak ha ka sisngi tena kata ka lai pusan lak ka badai ka GST ka 1% kandai persen lada ka wan sya ka state ka jongi ru kamut ngilayo kumba kan reu lak ai ha ka sisngi handai nakadaw ba uniu udoyong ulong illegal te kamut baro kani ka kapisa ka bayat chabar kamuan pai su syaka jela jungi kamuan pai su syaka sorkar de nakata daw ba sorkar jungi kaduk hendai ka yat sekipala jung ki breu ki batarai hapo ka sorkar ngatrai ha ka jing sungu thu jong hai ka corruption ka ba he tam ka de no do yong lingba ka jinglong illegal jong u namar omdan jingkan but ha ka ni ka por ngilapoi atat syaka bakut jong ka ni ka program te ngan keli ya kajing keli ya kini ki rangba bang kwa IP ba pin ai jubab tang gawai balai tang silan balai upaj ba ude banjit ya ka parti jongphi Kipat ba kini banjit ya ke parti UDP namar bangas ngoba kani ke parti UDP kumba kan long mentah kumba be ka leer ya ke parti UDP ngatrai kan la ban kham sandur khamba ya ka san hima bat ya ka imlang salang bat ka rukom im jong pat ba akan ke jela beet ke jongi kublai shibun te nagaliang jongi pat kum ka voice of the people party kai ka bangi kwa ban ong ka long kum ni ngi kerpat yo pat ba ban ai ka jing kershan ya ka voice of the people party namar hakini ki snem san post nem ki blalit no ki babun ki political parties kila mi kila don mentah ka bor sinsyar don ru ki bala aja no ndrei habangi phai pat ka jela ka jongi ha baro kiliang ka don tang ka jing her arsut bar ka jigdo nong yaw nong sosnong jong ka jela ka jongi ka wei ne ki daw ka long ba kini ki political parties ki bala lit haswa kimdan ya kata ka vision kimdan ya ka vision na menta kanika jela ka jongi but nagaliang jong ka voice of the people party ngidon ya ka vision ka vision kalong to revive to restore and to transform Meghalaya but ngi kerpat yu pat ba ban ai ka jing kesan ka shangi mar philadet mat e ki political parties baro ai kani ka political party ka jongi ama ngidon ya ka jingmut ka babha but ngiya ling ba ka lenti ru halor jong ka nongrem kana ba ka long ka jingmun toy nam to pat ba jong ka jalahi baro ko kublai shibun te kadong aku aban ai kublai biang sasisen ya Dr. Jamino Mautho bat kumjur iba Bright Starwell marbanyang ai karmen ba ka arhaja arfulai kan long kasnam ka ba pinla ba pin wanra ya kata ka jingkala kumba phila benrap ha kanika program jongi bat khaddu e ai kublai yo pajba uba jukershan ba jupet ya kanika Didi Meghalaya Street Talk but nakaway kapor ngi juwan yalam kum kini ke program nganget ba pin pet pin sunguthu pin pension nong rem but pin ya chakmat
sya kani kasnam arajar arpulai da kajingket khali kabapidon om tang na benta yaladi ndai ya kayeng kasam ya ki khun ki kti jongpi ya ki ksiu jongpi bat ya kapateng kaban sabut namar kani ka vut ka ba phinlet ba phintap how news nam kalong ka vut ka ba kongsan tam e na benta kari khasi chantia barok hoy ti kumta ngai khublei sai sien nga di mi bon lingdo na didi mikhalia khublei shibun khublei sia jarngu ublei unang eker khuyepi tat andangin dai syambyang hakoi pat ka episode hakaju kapor kata kapor san baje ha kapor san baje hakas ngi tho ding khublei shibun bat khublei sia jarngu